Kahnyo Trap Youth Council kat badang mi kisngi kisnam kelanang nang kelain haga jing trekam kumjuru haga jing bun kisamla igri kibawan penyet no bat kaseng. Kane ga jing kelain jong kaseng la saki haga kendai teri uya yong araja arapuar kinong ilam jong ka HYC seng kemi hapo ga jing lam uba dan bok langkar lingdo Vice President kelahiar Bansuit Bansur ya ka unit batamai kata kadai ka HYC nong try unit. La pelong ya ga jing ilang petian semai kitegi dekhot hapo ga ying snong jong ka snong nong try. Hakate ga jingelang nalor kinong elam ga HYC lauba circle tersat circle sausumper circle bat maulai circle lai don rengkat lembar kinong kitkam snong hapo ga jingelam uba wan bok rinbon ubalong usketri jong ga snong la penya ya ga jingelang dau presiden ga HYC lauba circle uba tamdo risau layo ga jing duai shwaban sedang ba ga jing keren balingkot nau ba bhabok lang so syang u presiden ga HYC tersat circle ga jing keren mai phang nau ba Agustin lingdo nong lai office ke tri ke HYC seng kemi uba wan bok rinbon haba ai jingkren ulap yang sngo bahai ga jingwan seng ya ka HYC unit hapo ka snong baru kemi denti baga jingi trilang hapdeng ka unit bat ka snong kan wanra ga jing mentoi hagi babun ki banta khamtam ha ka song suk song sngan hapo ka imlang ka salang uba don bok lang kharing do haba ai jingkren ulapan pau ga jing songu ba ublei nong bu nong thau ula ai karpang ya kini kiri lum ki ba itanat kari jong kadut ka ngap ya ka jai benriu ka jongi Ulo ong gadai sekam ram ko jungi klam dakan thok dakan no ya ka pateng ka blalek bakum nongin ribat sumar bahaya ka ulapan kan mau bakum ka jaik ben riurit pai ha ka por ba ki British na ka sarkar phareng kila sange ka jing sensyar ka jaik ben riu jungi kim shem la ye kum to shua bakin lek henry kila sna ya ka an ya da ka bakar pang yang ikiret pai kata ka dei ka Bengal Asian Frontier Regulation Act kum ka jaik ben riu ngidon hok bangin yo no ya ka an ya dari lane ka ILP kabalapan slam dagi nong ilam ka BJP na nong ba Delhi ngi kermen baga jing yakun final match baga NDA ka jai ben riu hanyo trap kan sajop ban sayo ya ka ILP kumbala yo ka jala Arunachal Pradesh Mizoram Nagaland bat Manipur ong ba dan boklang kharling do ha ka dei berke isu uput usam ulat herting ya ka sarkar MDA ha ka bawla ong baga ne ka sarkar kamsham lapan put Henry kala lei ban yadi put bat ka Assam kan ne ka paushai bakila di ya ka khatphra point sapun riu square kilometer klem ga jing bet na ki try kan do ne na ki borsen syara Himala ne na ka Khasi Hill Autonomous District Council Shushu ulapan pau ka jing sodia wa pendam jur ya sarkar India bakat ba ka jai menriu kadang aban itu no ya ka tin khasi ha ka kernit ka bapra jong ka reti sensyar kari Henry ngelasha insol penban da ka bapha penlong compulsory ya ka subject Hindi haswa ban pentian smai ula ong ya ki samla haba phishim ya kini ki jingkular kan mau kem de ki jingkular tang na khmat jongi ki breu Henry ki de ki jingkular ha khmat ka jai benreu ayu penle bat ba pin ai na ka banta jongka ula ong haba phirung hapo ka seng kan mau ki babun ki jing tenju bar ki ding pen kiang pen gandu nang ne shakmat tangba long klain ba long slur kum uding bilat ki nongkit kam jongka ne ka unit kilong president dering lingdo vice president admin Hilarius Borwan vice president Shembor well Stambon General Secretary Sylvester Dekhar Assistant General Secretary Budin Shabong Education Secretary Starling Lingdo Shnong Organizing Secretary Kalin Lingdo Public Secretary Jeffrey Lingdo Soyong Sports Secretary Level Stars Imli Bat Kalaingut ki wipat ki member